kasam ke bakandai pausan. Ale tungin ya rwa ya utrai, tungin ya kan ut sngotenat ya mau siang ke jing pen em jongi. Tungin ya wana khamat jong u da ke jing ai ngu, tungin ya kan ut sngotenat ya u da kisam. Na ba utrai ulong u belai u bakrau, baru sim u bakrau halor ki belai baro. Hakakti jong u long ki jaka ki bajuli u jong ka kandau. Ki jing jrong ju ki lumru ki jong u. Ka duriau ke jong u baru la thau ya ka bagi kiti jong u kila penlong ya ka dau rengkiang. Ali tungin ya mani bat dem ngon. Tungin ya dem khosi wa khamat utrai unong thau jongi. Na ba ulong u belai jongi. Bat ngilong ki briu ka jaka plang jong u. Bat ki lang brot ka kiti jong u. Hagari ke sngi a banda pin snap ya ka kitin jong u. Wat pen e ya la ka do nut. Kumba ha ka ta ka jingale, kumba ha ka sngi kajing penshoy hari klau man baki kpa jong pi kila penshoy yanga kila tenju yanga bat kila yoi ya kajing le jonga jen sau post nem ngala ngosi ya kata kapateng benrio bat ngala ong ulong pat ba uba bakla halaka donut bat kim shim itu ya kelenti jonga namar kata ngala smai halaka jing bitar bakinum yo lek besut syaga baca thad jonga.